Ini palang ban ngano Matius kalau nong kebasau berkuat kebanikong ter hadu kebakat way. Kini kebenta ke heading ke ong ke jing pencoy ya Jisu, amen. Te sengotho ba usoitan udah ubabuto udah ubasian, amen. Te bat ubam jule ranu kan mau bahaya kata. Yo pi perkat usoitan ule ran. Usaitan jule ran namar kata pio I bakat yo Jisuru le ran te bun pensyoi. Namu usaitan uitho bah utip bah ba Jisu ude kun jong bleng. Te utip ru ba bleng ula phai u shabane ka perthai ha ka jinglong do bakum ubriu. Kabut utngan kumangi usamthia kumangi labu pot kumbabu pot ya ubriu lada udan hang ni hapo sadau kabut hamapat la bandan amen. Dei rekomenta ba ulong uba kenja mensim udap haki jaka baro. Te ha ulawan long priyo ko malabo pot ya ukum ubriyo amen. Te usaitan utip bahaya kata. Bat nama utip ya kata. Ulang upam spare ya nuru juk hand snap ya nuru bat jule ran ru bat kap ya kon ublay. Udang not ban pensyoy amen. Kani ka heading ko no kau ka jing pensyoy ya Jisu. Tingis ngotho habangi habani ka perthai sngi ka jing pensyoy ka apeni baro arpusau kenta amen. Lakalong yo ubri uba popru u pensyoy hi. Lakalong yo ubri uba hakru u pensyoy hi amen. Tani yai bet katakum ka jinglong jengini dikhat ngan batai hakawai pakawai karkhat ngan batai ka jingmon jongkini ya ka jimayan ka te ka juble ka kran ayu chengi amen. Jika ketian ke jong ublay ko ang kumdo ko ang onda kumta la ya lamno yo Jisu do mensim makoy. Syari klabo on yo pensyoy ya uda usaitan. Amen. Ni hang ni baka ketian ke jong ublay ko ang balaya lam. Yo Jisu syari klabo do mensim makoy ba on yo pensyoy ya u. Te hakan ni kabenta pihak ban senguthuk kum ni. Haba menta pidon parlok jopi. Let's say lalong prestani parlok jopi. Tambah imde pat ibalangan jendiu hakap tien ke jongbleng. Te itai parlok jopi ipensyoy yepi. Banle e kanu kapop. Kumbayang aru hakin kita yong hanam itu kerteng lasyak pensyoy nga. Ba ngin kamay kambun nginelek no kumta nginelek no kumta. Te ngaru hakap meningkong ngalong toh ngako mu anray sa sibang. Umensi ubli ukrani ngau ong wat nom ko ngu kamlong ke badai wat jukwa arha hun ha ka e ke ba utrai ula aya pha tengan ong ye pi ba ngada menta pidon i parlok jompi I pensyoy ye pi ba pinle e no ka do ka anda pilale ya ka ka hadin anta lasya riam ye pi ha ka ka bat pilas ngo ba pide ba pinle e ka ka hata ka pot pi wat nom kedau ketite ba de itu ba pensyoy nga namar kata ngalahap hakani ka pop amen pi wat nom ong ba de itu namar ngani tho ye pi lasya ya lam ban pensyoy danu da umensi bublay ban le no ban tenju ya nga ba ye pi te pi yo I ba haba ka im kalahap hakapop haba u adam ula ha ka popublay ula ong yu adam mila ba mi tu so ko ha namar kani ka priyo ka imru ko ong namar uni u besen amen tihri kam dei namar jongno ka dei namar mangaban mapihi yi ha bandran ya ka por hanor lade pat lada ngimdan ya ka por hanor lade lada gikum ham wat juk de ukti satu hanres ngosi ha kata ka benta dem ko siu ha kata ka benta bat du waiken ha kata ka benta ba hadin nang ni syakmat kanam hapsyo wanap ong badai utu parlok dai ketu ka parlok handrengan ong ye pi dai manga bat ma pi ladang ngi don ni kamon ke bajuat mano bala ban pensyoy ye pi amen namar la yalam da ublei ban syak pensyoy namar ketangin nom ong badai uta handre dai manga bat ma pi namar kata to ngin don ye bor hanor na dai bangin job ya kejing pensyoy amen Macam siapa kecil kerja mulai ke orang kuno anda ulah siapa jengit saupo si bas saupo miat hatin kata ulah kan hang ni kehikai yang ngiru ni hap ban chargingen ngam da ong ba pen charging
sngi la ne hispa sngi la ne kum ta ter namar don ki basya hado handai pau sngi ru don ki basya sau pau sngi te ngam ong ye phi ba phin sya kat no sngi kat no met han re tang ba phin sya jing et ha ka jing alam ka jong trai kat no sngi ru kam le sya ha ka jing alam ka jong trai men ban ha ba phi shong sya jing et ka ba phi shong khap kum to phi lek no phi la ban puli bible phi la ban ruai phi la ban duai phi la ban thia ha ka jing dor ring kat ka jong trai phin se yu jing yu pau te kumbang ong ye phi ba ha kini sngi ki ba let ha ba nga sha jing et nga la kumbam de ki jing bam ki ba sniu la long pi ka met jonga namar ka jing thali jong ka po ha jaga bangan bam da ka ba bhang bam da ka ba sniu long kumbang ip taman te man ba phi sha jing et sa kan mau bhai ka ni ka po ba phin bam shua da ki jing bam ki ba long sarwa la da phi sha tak shi sngi om na de la phi bam jano han re da phi la sha da ki tayo phi ha ban sedang ban bam shua da ki biscuit phi ha ban di shua da ki horlick phi ha ban bam da ki kenja ki ba jam hadin sabam ki ka jarum jam shua la da phi sha bun sngi ka la nyo sngi la ne shi pau sngi te la da phi sha tam shi sngi ar sngi te la phi bam direct da ka jarum le tang ba wat nam bam so ken wat nam bam do wat nam bam ka no jing bam ka ba la ne ka ba sat la ne ka ba long masla namar ba kan sakta e ka met ka jong phi ha ki por ki ba le nga bam bet Henry ka jing na ka jong play kam shem le yang nga Henry men ha ka ni ka pen ken pen riu nga ba nga le persya pa ka met ka jong nga ka klan ngam ju le te Henry ngong ye phi yo dan mano ru nam deng jong phi ju sha jing phi ju bam phim ju le Henry men ta ngong ye phi shua ba kan lak ta ka jing pang ko balap yang nga men ha ka ni ha do ba nga pan ma no ble nga sayo kia dekat tengi dan kot ngenan kia ngen ya kan mau ya kan ni bahwa bagi sya jing et le kuno ngin bam sya ki jing bam ki balong plane ya men te haba sya jing et don pun ki ba oi nga kwa ba gong bangan sya jing et tang ba nga ha ban sya jing sya iki khun nga ha ban le tre te kat kum ka bible te ngi yo i hi haba sya jing et ni shong ker pang men uji suru shong ker pang o tre e ru en te Moses le te ushong kerpang bahi Moses le ushong ha kata ka jing doring kat ha ka buram ka jok mulai hado bani yo i ba uji su kum ubreu utngan ka ba du ke tho bu utngan hare Moses kum ubreu uklam tngan amen Moses ka ba du ka klam ye tho ba utngan hare ka ba du ka ye tho ba ublai hi ula pha yo Moses ke le no kila ile ayu kitiki pa ba jo me kitiki pa lang jo me kila ile ayu kila ya mani khon masin ngi iba Moses ha ka jing doring kat jong ublai om sham la tngan reu jisu ha ni utngan balai namar balai alam da sim ublai hi ba ni open show you ban ne kom no ban pen kelak pu ya ki mau amen denga mong ba ngimla ban kum no Moses kum ubri ukhlem tngan kum no pat jisu kum ubri utngan hare kani ka por ka ba on sha pen show ya ujisu namar kata la sya ya ujisu ban tngan ujisu ula ban tngan ru la da usya what his pas ni ne shi hajar sni Henry khnang ba on yo pen shoy la sya ya ujisu ba on tngan ha ba ula sya jing et amen Henry yo Moses pat udon ha ka burom ka jong ublai pat om sham la tngan pat ngan ong ye pi la da pi sya jing et ha ba pi tngan pi shupuli da ka chin ka jong ublai ngan ong ye pi ka jing tngan ru ka let no ha pi don ha jing doring kat ka jong ublai ha pi don ha ka burom ka jong ublai ngan ong ye pi pen om tngan da le ru amen naman ka chi ka jong ublai ka ong khum no pat ngini pen te ha ba utau nong pen choy ulawan ha ula ong la na mi long ku ublai tu hukum ye ki ni ki ma ba ki long ku pi ublai ula sya khnang yo jisu ba un tngan balai ba on sya pen choy Henry ula ya tho ba ula ong la tho ba tang da pu hi ba ne mu priu Henry da ki tien para ba mi no na ka shin tur jong blai pi hang de la pen choy yo jisu na mar balai na mar ba jisu ula tngan amen na mar ba jisu ula tngan u setan ru ula wan ban pen choy na ni tho e pi u setan ha ba wan ban pen choy ni wan ha ibenta ba ni tlot amen hakano ka benta ka pi klan usen tan om ju
wan man pensyoy henry usutan ubashu up yagi paro saudang baro sisni u up bat hakat no ka benta ka hitlot hang tahi wan man pensyoy pi habat check hayal di hang no pi jutlot hai tui batrot pi haban duai pha hai tui benta pi haban charging it pha hai tui benta namar haka jaka ka hitlot hang ta ngi hane u jisu ulat ngan usutan ru wan pensyoy haragi ba ujisu om ba om tang da ukpu nemu priu reda ka chen ka jong play kata ga ga jikisha hagi por ki bala let no habangam yo aja habang let ministry keleng ngaju kuli da ka chen ka jong play bat ngak kedang ba habang sha jingit ru don ko we ka sien tak hi sien ni ka bang tangan mrenga ju tangan habang sha jingit hak tak sien tangan bang ujisu ngat tangan uru wong ke let kuli da ka bible ngaru ga let kuli da ka bible bat ngak kedang amen te Henry ngaong pi ba namar bagi dia tengki priu namar kita lapo pot yang ngimla bat ong bagi chupuli betang ke bible bangin tangan sure Henry ngin tangan hi kan poi ke por ban tangan hoi leset lada kumbangi cha jingit sau post ni la nen repost ni si spas ni lada ngim bam hoi kan chupuli betang te ke jong uble ngin nam tangan mereka poi pat ke por ke ba ngi ham hi ban tangan namar bale namar bagi long tang Kibriu, amen? Te namar kata kumpala pensyoy ujisu haba ulat ngan nganong ye pidon pon bha Kibriu namar ka jingtngan jong ari ka kpo la pensyoy ki bakin bam sap la pensyoy ki bakin thak bakin syukur ha ki dukan ke jong ki ha ka jingtre ke jong ki da ka baki ki thak ki syukur ki ditu e ka jaka bon sen ki pan pisa ka liam la Kibriu kim siu shu bat namar balai namar ka kpo namar ka jingtngan amen teh rengan ong ye pi ba pi wat nam long kita ki ba khuslai palat ya kata ka jingtngan jong ka ka kpo amen ngan ye thoi pi lada pi don ye kata ka jingnet ka ba shisha pi iu jisu hamne ula job ye ka jingten jo bat ula juba pe direct ye usetan ba om tang da ukpu ba un emu priu tengaru nga ong ye pi hapdeng ka jingtlat ka jong pi hapdeng ka jingdok hapdeng ka jingkurdo hapdeng ka jingkurdo hapdeng ka jinja hapdeng ka jingdak ram da sha la la sha pensyoy ye pi ba pinle da ka no ka pop nga ong ye pi wat nam le ka don ka wei ka priu kala shim ya utunga jong ka wei pat ka priu bat ka ong ye nga ba ka ne ka de ka jingalam ka jong play namar ba ngadap ram da ka ba shim yu utunga jong ka priu bat ula pensiu ta ka ram la la da ka ram henre ka ta ka de ka bakla lasya pensyoy lasya arian bat kalangat ru bat kadang pensan ru ya ladi henringan ong ye pi lada ka de yang ba dia pi bangin yap no ai bangin yap no ngin yap ha ka ti jong trai men lada ka poi ka por ka banga ba pi ngi la ngan palat ngim don ni ei bat ka don ka ka lat ka bangi la ban thak ban syukur ngila ban to ngila ban them ka don ha ka ti ka jong ngi bangin to les ngali ka hin jong pi ngayu i ka don ka satik siar malam ani ngam dari ye ngan ship ka satik siar ngan let de bat ngan the khaw ngan the ka ta ka dei ka babakla amen namar ka jing ngan ka wan ka jing pensyoy hau jisu hang ne ngi bo jisu ulat ngan ka wan ka jing pensyoy yang nga ba de pi ru ha wan ka jing dok ha wan ka jing kurdo ha wan ka jing pang ka jing hitam ka wan ka jing pensyoy ha ba yo ilat ba ngin le yang tu ka pop ngin le han rai ngan ong ye pi wan nam le kum ta to ngin hon la ngin yap ru ngin yap baru trai la ngin em ru ngin em baru trai tam ba ngin nam thak ngin nam syukur ngin nam to ngin nam them amen ngin nam le yang ta ka pop dan le ru em khnang ba ngin yo ban job ya usaitan da ka tin ka jong play da ka bor da ka iktiar ka jong play ba play chumi un yo buru mamen ba long kum no shu ka tin ka jong play anda ka tau setan wala ya lam sha ka nong ba khoj bak ula bo ya u halor ka dong ka temple bak ula ong na me long ko ru play to penno ya la de na bala tho un ai hukum ye ki angal cha phang jong me ba kin ra ya me ha ki kiba Hakikti jongki bayo kumno men jenthot yala kanjat ha umang nganong ye phi ba usutan ujutun jo ye ki breu da kaktin ke jong play hi teng ki don ki breu ki bala puli ba hai kaktin ke jong play na do Genesis ha do jing pen pau henry la kim khoi
dakak tin ke jong ublei hi ki lak ban syukur. Amen. Dan pun bahagi beliau ki balasya thak lasya syukur dakak tin ke jong ublei hi renga ong ye pi yet bhai ga jing tha. Bon ki balasya penchoy nakak tin jong ublei hi pai kak tin jong ublei ka ong gam ta pai kak tin ka jong ublei ka ong gam ta han renga ong ye pi la da pi ngo la da pi khoi ka jing wat ka jing perkat ublei rom sya ye pi ban sya ya lambak la. Amen. Baru Jisu ong kenu Jisu ong la thopat manam tenjo. Yo try ublei jong men. Usetan hang ni ula penchoy. Yo Jisu ula penchoy. Uong kenu uong lana bilang perut ublei tu penok ya la de. Kaban penok te. Ba kum tu kan ban ya rapat ublei kum tu mangipet mo haki por bagi dang dai giru perthai. Tepon kiba ya pet ya ketuka sirar jong Syaktiman dan kiba le no nanti nampak jerong selap ru bau Syaktiman wan manyarap. Teh rei kadai tang ka film kadai tang ka boblak banlong. Teh rei ngan ong pi ho oi ublei jengi ulak manyarap. Kito kidai kiba syuak rei ublei jengi udah supernatural. Kabot udah ni kita ka por ka pula ka ublei ulak ti lada ngi kum hap na jerong ublei pa na ki angal banda ban kere ngi bat kata kala de jaya ngabon sin ngala de ban yak na do menno hanre hado mentang adang em na marbalai ba ublei udang daw udang ker udang sumarena hanre kam dei pat ken ngi bangin tunjuk ublei man dan ki brio ki ongo na baka syakri ublei namar ketangan let bede bing ngamana bede bing ublei ulat ti bihi banda ban ker ban riban sumar hanre kata kabakla man. Ya kaba syujarin kat kumnor kumrole se kadok na kali syaklau lasa mir hang ta ublei pa na ki angal ki jong ubanda hanre kat bangin le khnang hi kat bangin le khnang hi ban ya mi chata kabul kalong ka bakla teng lada ki khat ki parlok ki parajoru shano ki papi phimla ban shania nganong ni pi wat jutun ju ublei banang o nga ka syakri ublei oblei le re la dangan let bagi tu ki briru ublei undang ke briru sebab ni haban jenut kum ki paru ni haban sian kum ki besen amen ni ublei ra banang bagi la de ki briru jong ublei ulat dahi kemot ni tunju ublei kato ka bang la dangi di na ka biru ngi nom lele yang ka bang ngimtip la ki briru ki ai ka biru ngi nom lele hre la da pi latip pa tu ka de ka pi la da pi di khnang kumbanga ngale banang ki di kisngi ngalate po somken udi ubasniyo habasha jingit mereka bang khnang kamu ngaten ju ublei barapo ngaten ju si tenju ublei ba nga ka basha pri ublei madan gubor ublei lakiu sa bajik sarong ru bang ablele amen deh ni haban husia ri la de obdei bangi de ki preo jo ublei dangi ni na kabiru ginam yakshu hanre yakaba syurian de ki preo ublei unia da hanre da ka bangi le khnang ni tenju ublei kamot kata kelong ka babakla amen ngim de ban tenju ublei mentak nama bang ade ka syakri jong ublei kabut kawan ke kali nang tengan le yang kena hantu pitrai da accident pitrai ngam ya kabut ngan ya hi amen tikum ta kam de yegi begin tenju ya ublei amen bala ong shushu kumno ka tin ke jong ublei ka ong shushu usutan wilayah lampat ya ushu ulom bajrong bat ula pedi ha u ke hima ka perthai baro bat ya ka buram jong u bat ula ong ha u kita ki baro man sa ai hame lada mendem hanga wanda kupta ujisu ulu ong kele no nanga setan naba la tho men mani ya u try uba ublei jome tang ya u hi men syakri amen haba kupta usetan ula ino ya u hakmiru ki angal kelewan bat kila syakri u ni hang ne bu usetan unot ban hukum ru ya ujisu unmane ya u amen hanrai ujisu uklemle kumta nama bakak tin ka jok ublei ko omen om yo ki we ki blei na lor jonga amen nganong e pipon ba menta ki aktor ki actress tang bakin yo ya ka spa ka pau ki dino ya la de ha usetan kibon ki aktor ki actress bakin yo pisa shibon ki la dino ya la de harenga ong ye pi wat nam de ya la de ha usetan na ka benta ka spa ka pau dan pon ki parlok ki jonga ki balalong rustan henre haba ki yo lok do hindu haba tu hindu ba unri un sumar bahaun ai ka spa ka pau e no yo tu blei mani no yo blei jo u
kloi ban mani no ya ublei jong utang namar kaspa amen kidon kiniru kiba ritlan gitu kiba ritlan ni kito kibari ya kataro ke kito ru kidino ya la di house tantang namar kaspa amen teh ringan ong ye pi ba kaspa kam don jingmut ru amen kan to ya yu la dangin yo ya kan ka perthai hi baro ko we la dangin do no ya kan nga mensian ani kaspa ha ni ha perthai ka dei tang si tempor amen kaspa ha ni ha perthai ka dei tang si tempor hanre kaspa kaba umleu ai ni da kabangi im hok ni mane we tang ye u ba tang ye u hi kadai kata kaspa kaba shadu ki babam jikon tepon ha ki dino ni judas ru dino yala de ha kapop dino yala de ha usetan tang namar lai phau tali ki sbai amen namar kata bon ha ki priu tang namar shi phau tingkar ki dino yala de tane ka usetan uang ngan ai ki ding spa ka phau bon sen ki motor tang ka spa ka ba he ka ba kra ringan ang ye pi haba pi thok na ka banta I hiting karu ngan ong e pi filamane usetan ha ka jingbam tep filamane kala dan ko we ka por ka ba ngayo ban chong kali te ha ka ta ka jingya chong kali ka jongi ni reserve yang ta kali ars pa san hoting ka andalawan pai pat nang ta te ula ong yo ta we pat ni la reserve yang nak we pat kali ula ong ta balet dam pat ni tang pa nama bo upalong prestan akhle pedram yo u ngala keren pat tang yo ta balong prestan u baya menjur lang ngala keren pat kham hadin te ula ong benne ni reserve ars pat tingka hanre ha ji sha ars pat san pau te utaru ong to tangaru anshim na tang ars pat tingka te ngalong I pidan ki bre ki batang na bata isat pau tingka la ne ishi pau tingka kabut pi lamane usetan haka jimpam tem dan pon ki breu ki pom dan lette ban mane ko balong be kitu ki bangalit mane kso hi kitu ki bangalit mane kso ki lapan pa be yala de be ki le chalum jingtet ki mane kso kum to kum kitu ki no ai kso bat kum tar hanre ki kristal pa ha ki ni gisngi ki bamenta haka jimpam tem ki mane usetan tang namar I shi photingka tang namar I at photingka mentai ki ni ki batri hapo ki office ki ba he ki officer ki badai banahaban san ya kano ka baki dei ban san la se ki baki hap dei ban yo pisa nang ta la dei ki hap ban yo e kano ka kampat kum tar ki dan kam ya ka sain ka jong ki batang nama ka shi sain wan haba ki la yo ya ka tulok ru ki nang kwa ban yo pisa ban penba pisa ki penslan kenang sawan ha ka taksni sawan takasni na beli ki kwa ban yo pisa ka to man ang ye pi usetan ula pensyai ban ang to mani yang ate ngan ai spa amen tiki pon ki traffic police ru haba ki fine ki yo ban te ki ye building ki ba he ki yo ban thau ki ai paro khoi hanre da ka ba ki corruption ka to ken ga de ka jing mani usetan ong la ben dem mani nga ki yo ka spa tiki pon si sha ki priu ki bala yo ya ka spa ka phau da ka ba thok da ka ba syukur ka to ken ga de jing mani ya usetan namar kata to in kiar na ba bam sap ka jing bam sap ka de jing mani usetan ka jing thok ka jing syukur ka de jing mani usetan ka wei ka pop kaba ngidam ban mani yo u kamot ni kongo yo u kamot kata ka de jing mani usetan ha ka jing bam tep patran ru ki bat tep hanre ki le persya namar kata to ngin kelak kamot bato ngin mani usetan hanre ngin mani tang yo blay batang yo blay jong hi amen tingin pan por no blay bangin long kita ki bala ban mani yo u nakapor sa kapor na usetan nom yo ya ka jingem ka jongi bat ngin sakhi ru badang don ki priyo ki bai hok yo blay ha ka ni ka ri ka jongi amen bat om na ka ni ka ri ka jongi ngin duwai ru ba paro hi koi ka perthai kin don ba hi kita ki nong mani blay ki ba shisha to ki na ai mo ka jing ka jong blay